Mynta ka sngi ngi ïoh ban wan ïakynduh ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi nangtei na poh West Jaintia Hills kiba shong ba sah hangtei poh khap border mo, Block 1. Te na ka liang jong ngi ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih haba ïadei bad ka ïing ka sem ka jong ki mynta. Te ngin ïa sngap kaei kaba jia bad ka long kumno ba ka sa pynpoi ïa ki haduh hangne ha jaka sumar kaba don mynta hapoh NICREM Hospital Shillong. Kaei ka jia mo? Kaba jia te ba u wan na kata ka shnong Deinlar. Nangta u kyrsiew hangta ha shnong Karbi em. Uba sliang, u ong sliang um. Pan ong kong ai um na. Kata ka Karbi em ka hala ong rap rap u dei u. Ki ong man shu noh nam tip re. Kata namar ba ngi tang shu ïoh call na kita ki Karbi, ki Karbi ba call ngi. I ong ngi, o kong, wan shane, namar ba i u bait mi ki tip ha, i thup ha i u mo, i thup ha i u bait mi u la sha, ba u la sha bat mo, sha bat ha. Ong ne ha shnong jong ngi, ong balei mo, ba i ong. Namar ba u kyrsiew kan sha ïing ki briew. Te u ong ai um, ta kata ka briew ka ting, ta ka hala, ta ka, ong ba ki briew, ki VDP, ong ba ki VDP ïong kata ka shnong Jilangsuh, ki ïa mih plur, ki ïa bom, ki ïa shoh ïa u. Nangta, ong ba, ha kata ka por kim ong re nga ki bom ki shoh ïa u. Ki ong ki te, namar na ka, ha kata ka daw nga ong ïa uta u, ong ïa uta u briew ba call nga ong. Kim shoh ruh, kim shoh em ïa u, ong, kim shoh re, tang shu bat na. Ong to biang. Dei ka sien ka balai kane. Te shim ïalam ïa u sha ïing jong phi mo, u ong hooid. U ong ta u Karbi kan. I dei paralok bad ngi. U ong ïa hooid. Te ong nangta te ki call ïa i pa jong ngi ong leit shim, leit wut wan shim ïa u khun jong me. Te ong i pa ong shano ngan leit namar ka lynti ba jngai. Sa ka jingsniew namar ba don riewsniew shane te ngam nud re ban wan mo shito. Te la namar phi la dep bat ïa u. Nangta ngin wan shim ïa u lashai. Te ong ki khun call shi call i pa jong ngi. Wan, wan shim, wan shim na. I pa i ong ba kumta namar ngi tieng mo leit marwei. Sa ka briew la theh lut por 2 baje. Mynstep. Ta baje. I uta u briew call nga kan por 2 baje mynstep. Nangta lashai i pa lang dang step i la mareh step. Step. Te ong phi khlem bom khlem shoh em u, ong kita Karbi ong em. Khlem bom khlem shoh re. Namar ba i thong tiket em ba saw. Nangta i pa i peit to i long don hadien kan nang ne ka sopti jong i. I pa i plie kumto ong balei kumne, balei phi shoh ïa u katne. Ong i khlem shoh re dei ki khynnah tharai. Kita rangbah shnong kan ong. Ngi leit shane ngi kynduh i ong, i ong ïa nga kita rangbah shnong ong. Dei ki khynnah hi ba shoh ïa u. Nga dang ym shoh re te. La ynda nga poi hangta ki la dep shoh ïa u. I ong kita rangbah shnong jong kita Karbi kan. Ha. Te nangta ynda ngi ïalam ïa u sha ïing. Te ngi mo ne ka jaka ne ka daw ba ngi wan shane namar i kong Purti to. Ong ïalam wut shane namar ba ïoh jingsumar, ita i nongpang te ïoh jingsumar wut wut. Te ngi ïalam kong Purti ym pat wan te. Ym sa wan i la. Kata lyngba i kong Purti hi wan shane. Te long kata ka jaka ba i para jong phi i poi leit ha kata ka jaka ba shong ba sah ki Karbi, kata ka jaka ka hap hapoh jong ka Meghalaya ne hapoh jong ki Karbi ka Assam ne? Lada ka pud jong ka Block 1 ka leit sha Meghalaya, ka hap hapoh Meghalaya. Namar ka Block 1 man dei ka si Pnar hi ba ai jaka sah ïa ki hangto. Long i dei ki kata ka jaka shong jaka sah jong ki Karbi ka dei kaba ai ki Khasi Pnar jong ngi. Ka shnong jong ngi hangne em. Hai. Te Karbi hangto. Ka shnong Deinlar hangto. Uta u para jong ngi u wan u leit sha shnong Deinlar. Hangta u wan na Deinlar u shah shoh ha shnong Karbi. Hangta. Long kita kiba shoh ka mut ki ithuh kine i para jong ki. Ithuh, ïa ngi ruh ithuh bha, i pa jong ngi ruh ithuh bha. Kita i Karbi hangta. Ïa Ita para jong i tip kyrteng te. Wan shane wan, ki shu, ki bat ïa i, wan bat mi Rymbai. I ong ta. I call nga mynmiet ya. Ka mut katkum ka jingsngewthuh jong phi te ka long ki don jingthmu ba sniew ne ki shoh ha kano ka nongrim ne kita ki briew tharai? Tharai ki don ka jingmut ba sniew hi namar ym dei ka sien nyngkong kane, dei kaba lai. Dei kaba lai. Na nyngkong ki shoh ïa u te ngim pyntip ruh mo shano shano namar ba i tang hangne i pang. Tang hangne ki kura ki to. Te nangta i ong ba shu ïaid kumto te long kylla kumto kylla ana tu. Don jingpang ring tu. Oh, don jingpang ring. Don pang ring te. Wan nangto te ong, oh, ba shu u wan bad mi ïa uta, ngam tip ba kyrteng ruh uta u Karbi mo uta, ka sien ba nyngkong ki ong uta. U mut ban pynïap ïa u, shano u pynïap kein, namar u khynnah ba dang rit. Katno snem ne para jong phi? 16. 16 snem. Namar para ita dang rit, ha ka Ym ba u long ruh ba bym biang ruh ka jabieng no. Bym biang ruh ka jabieng jong u ruh. Subai u ka sien ba nyngkong kumta. Te ha ka sien ba ar ngi wan u ruh u leit shuwa sha ngi wan nangta Snohbynler ngi ruh ngi wan nangta no. U leit shuwa sha ym ba sha phang kein. Nangta ki ong poi ha ka Mahila Suk ong. Uta u juh hi u briew, u paralok jong ngi ong. Amon me mut kine ki briew ki mut ban shoh ïa u wan bad, wan bad me ong balei. Tip, ym tip re. Na. Te da ïa, ong wat, da ïa nga di, da ïalam nga la ïalam u sha ïing jong nga, da ngi wan ha ïing jong uta u Karbi. Te i don hangta ha para jong ngi ruh, ngi ïakynduh hi bad kita ki briew kiba ïa u kein. Ba ïa u kita ka sngi. Nangta i ïakren hangta bad uta u paralok jong ngi u Karbi. Te i ong i khie leit noh sha ïing. Te wat slem re khie leit noh sha ïing. Ngan sa ïakren. Ngan sa ïakren bad ki. Uta Karbi kein ong. Te ong biang hooid. Nangta ki. Ka mut u rangbah shnong jong kata ka shnong u ithuh kein ïa kita ba shoh. U ithuh. U ithuh. Balei ym ithuh? Kita kiba. Uta rangbah shnong ruh u shoh ïa u te da pynlai masi nangne. U rangbah shnong ruh u shoh? U shoh. Kata ruh uta u rangbah shnong u ithuh bha ïa phi te? U ithuh bha. U tip ba une u para jong phi u don jingduna? Ha, u tip baroh, ha, Mahila Suk u tip ba u don jingduna. Ym dei tang ka sien ba nyngkong te ba. Ha. Te phim kylli re na uta u rangbah shnong long balei u hap ban da jrong kti, u hap ban da shoh kumta? Ngi ong ïa u kumta, te u ong, u ong ki khynnah. Ngam tip re. Ngam tip re, dei ki khynnah. Dei ki khynnah. Te kumno phi tip ba u shoh lang ïa? U para jong ngi kein ba kan. Oh, u ïathuh. U ïathuh u. Ngi ïakynduh u ngi ha por ba ngi leit shane. Te namar ba u jait lynti em. U leit ïew ne, tip u leit dei ka sien ïew ne. Mynne. Te u ong utei ba shoh ïa nga da pynlai, da pynlai masi. Ta para jong nga kan ïathuh. Long i para jong phi ym dei re ba ong ba u don jingduna kumno kumno, u don tang kata ka jingkhie ring. Ka jingkhie ring. Ka mut u khie ring hano hano ka por. Hano hano ka por. Don ka por kaba khie shi bnai shi bnai lynter, don ka por kaba ong ba shi bnai lynter don san sien ruh sien mynta shi sngi. Mynta u khie ring. Te man ka mut u don marwei ruh u mut khie ring tu kyndit hi marwei. Kyndit, kyndit. Ne slem da khie ring tu. 5 minit. Ka mut la kyndit la khie biang. La khie biang. Ka mut lah ban khie ring ruh kan hatu sngi ba shah shoh hangta ruh no. Mynta ruh khie ring ne ym ïohi ruh te kata. Khie ring ne, khie ring ne mynta. Kata te. Namar ngim ïohi ruh te no. Em long ta u rangbah shnong kan jingshisha u dei ban haba la dep ithuh te. Namar ba ki dei ki Khasi Pnar em ki ïuh beiñ ngi te. Ki i beiñ ngi. Kata ka daw. Namar la ha kato ka sngi ba ar ba ki shoh ïa u ruh ki ong. Kane ka sien kaba ar sa ka ngin ïakynduh sa kumne sa shisien te. Ngin bom beit ki ong mynta. Ha kata ka sngi. Ka mut ka jingmut jong ki ka long kim shah ïa ki Khasi Pnar ban wan ha shnong jong ki. Ne kumno ne? Ne ka don ne ka jingïa, ka don ka daw kum kata, ne ka ki ïarung ïamih ne bad, bad ki ïarung ïamih sha shnong jong ngi, ki rung ki mih sha shnong jong ngi, ang bad sha ka shnong jong ki ruh ngi mih, ngi rung, shnong jong ki ruh ki rung, shnong jong ngi tang ba lada don jingbakla, kumta ki leh hi bad kumta. Ha shuwa kano kano ka Ka bom ka sympat em. Balei nga kwah ban ong ka balei ki bom ki shuh shuwa. Donkam ka jingbishar em bah. Te kata ka business ïa. Ka mut phi la dep ai FIR ïa? Ym pat dep re. Ym pat dep re. Em na hospital ki la ong la wan mih police ei ne em sha? Em. La dep ïathuh hangne hospital ba la dep baroh. Ki doktor ki ong ki la dep leh scanning, X-ray, ki leh sa ka NCCT. Kata ki leh. Ki don katno ngut shipara? Ki don tang. Sa ini ba shah shoh dei ba. Dei ba hynriew. Ba hynriew. Leit skul ne em ini? Dang rit te i leit klas 2. Tang ba tip kumno ba am biang rit te ma. Ngam leit skul shuh ruh. Ita. Ka mut kane ba jia ka jingshah shoh ka dei mynnin. Mynnin. Mynnin miet. Ka mut mynnin. Por, ha ka por 2 baje. Ka mut ha por ba mynnin ka mut khlem wan poi ïing re. Wan poi ïing re. Ka mut phi leit shaw mynnin mynstep. Ha. Ka mut u poi sha kata ka shnong u ïaid da ka kjat. U ïaid da ka kjat. Katno kilometer eh? 4 ne 5 kilometer. 4 ne 5 kilometer. Ka sur ka lynti khlaw. U ïaid beit marwei. U ïaid marwei. Ka juh ba u leit ruh u ïaid marwei. Ngam lah ruh te ban teh ïa u. Ki Karbi ruh ki ong ne balei, balei ki ong ïa pa, balei phim teh ïa u. Namar ba u la, namar ba u long, kumta u long u khuiring u long ki kheiñ dik u kumta. Long ta balei phim teh ïa u, phim teh ïa u. Namar ba u dang ïaid dang ïeng te. Ma, ngam lah ruh ban teh. Ka mut u dei ba ki la isih ba u wan shi wan ha kita ki shnong jong ki, ka mut. Ka mut kata hi ka daw nga ruh ma ong. U wan shi wan, u wan shi wan, kata hi ka daw. Naduh uto ka sien kaba ar ruh kam kumta hi ka ong. Nalor ba u don jingduna, nalor ba u dang khynnah long ki shoh ki bym haduh katto katto long ne hap te. Te phin leh kumno mynta ka mut na ka liang jong phi phin, phi khlem pat pyntip shapoh? Em, khlem pat pyntip ruh. Lada don kiba ïarap te nga kyrpad te namar ba ngam tip ruh ban leh FIR. Lada don kiba ïarap te ngi kloi ban leh tang ba na ka liang jong ngi te ngam tip ruh. Don kiba ïalam te ngi leh. Ka mut naduh mynnin mynstep ka mut phi la ïa wan shane. Phi poi katno baje shane? Ngi mih 11 baje, 4 shiteng poi shane. Te phi la pyntip sha u rangbah shnong jong phi sha jia kumne ne? La dep. La pyntip, ong kumno u rangbah shnong? I rangbah shnong ngam ïoh ruh ban kren pa ba kren. Ong leh beit kum, leh beit kumto te ngam shu kren. Ka mut pat ka rangbah shnong Karbi te u ka mut u ïa phi u thok ken. U thok u, u ïakynduh u, u ong ngam tip re namar ba dei ki khynnah ken ba bom ba shoh ïa u. Tang ba ini para jong phi u ong ba shoh. Nga don jingïeng briew u ong. Ha? Ka por ba ki shoh ïa u nga don jingïeng briew. Ha. Ngam don jingïeng. Ka daw para jong phi u ong ba u shoh lang. U shoh lang. Dei ma u hi. Ka mut da dei ka jingshoh dusmon hi kan. Ka dei ka jingleh dusmon hi kito Karbi namar ba u don jingduna kumto te. Ha kawei ruh mo ki tieng, ïoh ki tieng ruh u. Ba ha ka por ba u kering kumto. Ka chada kan ba lap. Da ïaid kumto ha ki shnong ki briew, ïa ki briew, ini para jong ki shait byrngem, i shait shoh briew ne em pat? Ju nang em kumta to. Shu ïaid beit marwei marwei. Ïaid beit marwei. Ngam tip ïa ka met ïa ka synñia te ba. Don ka por ba ngi thiah baroh em, im ini ngi leh. To, nga ruh nga shu ïoh jingtip kein ba don i kong phi i ong ba PS ïa lut peit lem ki khynnah na poh Block 1 ba shah shoh ha ba ki Karbi mo. Te la send ka tu te nga la ma te nga wat ban peit ruh. Ka tu ka tu. Ka daw ka sa wan mo. To don bok la poi ka suma te. Ïoh noh kloi ka jingkhiah na kum ka dak ban shu Kyrshan lem ïa phi ha kane ka por phi wan sha shane te long ba ngam don ei ei mat na ban shu wan ban kyrshan lem ïa phi bad ngin buh ïa phi ha ka jingduwai ba mo, kine para jong phi ïoh ïa ka jingkot jingkhiah bad kin ïoh ruh ïa ka jingbishar kaba hok mo, namar ba shah thombor haduh katne. Te phi wan ban sngewsih lem ïa ngi. Namar ba na bynta jong phi ngi ngeit skhem ba ngi lah ban ai ïa ban ïaid shakhmat mo, ban ïaid shakhmat lyngba ki FIR lada don kiba ïarap ngi leh na. Kin sa don, kin sa don. Mo, wat khuslai. Ngi la ïohsngew ka jingïathuh ka jong ki ba ka la don sha ka jingshah thombor bad ka jingshah leh bor jong une u paradoh parasnam jong ngi nangtei napoh border Assam Meghalaya hapoh Block 1. Bad ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban shim khia ban pynshitom ïa kito kiba don kti, namar ba lashai lada kum kine ki jingjia kin dang ïai jia, lehse kan mih pynban kiei kiei kibym sngewtynnat bad kiba sngewsih lehse ha ka imlang ka sahlang hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ jong ki paradoh parasnam jong ngi bad kita ki khar Karbi nangtei napoh khap border jong ka Meghalaya bad Assam. Namar ba ngi sngewthuh ba kita ki khar Karbi ki la shu leh donbor bad ki la shu shoh, wat u rangbah shnong ruh haba ki kylli ki bahaïing ba ong ba hato ka la don em ka jingshoh jingbom ruh, u thok u ong ba kam don kum kata, hynrei ynda la peit ïa katu ka dur, katu ka video ba ki pyni sha ngi pat, la long kaei kaei kaba la i shyrkhei ban peit ruh. Te bok kit rwiang ïa kane ka ïing ka sem jong kine ki paradoh parasnam jong ngi ba kin ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah ïa kine ki para jong ki bad ba kin ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok shakhmat jong ka aiñ. Khublei shibun.